Lai hajar mile nau lain basya khmat. Kawe kakmi bat ka khunjongka. Ka badang khat lai benai. Ki ap ya ka petrol. Kapor kalong khatwei baje pormit. Kimdon ha kamadan thma. Omdon sipai hangne. Omdon ki thliu. Omdon ki bom ki bahap na beneng. Henry ki la ban seo ya ka thma. La kumno. Namar ka Ukraine kala chem ya kalat ka bathan mai. Banele Persia ya ka Rusia. Om da ka basim khambun ki jaka. Henry da ka bapha ya ki drone. Syapok ki jaka jong ka Rusia. Ban siet ya ki jaka pungkut impiang. Bat ya kar kompeni impiang. Ka ba pelong ya ka mesin thma jong ka Rusia. Ban yait bej. Kat to kat ne na kine ki jing sak thombor. Ki poi hadu palat. Kat san 4 kilometer. Hapok jong ka Rusia. Bat menta kalawan ka jing keli ka bakham he. Hato ka Ukraine kalak sisya ban penbor ya ka Rusia. Ban pengkut no ya ka thma. Da ka bahir thma ya ka yok ka kot jong ka. Lane kine ki jing sak thombor. Ki pelong ya ka jing elek banang jur susu. Ale ngin pej ya ka ne ka video. Lada pidang wan than mai ha ka ne ka channel. Hen ngau trap voice. Singo bha subscribe ya ka ne ka channel. Na ka benta ki video ki babut kum kine. Lai hajar mile na ulain basya khmat. Kawe ka kmi bat ka khunjong ka. Ki ap ya ka petrol. Ka por siteng mit. Ki ap hadu banda chaiman step. Kane kamde ka jaga thma. Kane ka de ka Arkas Siberia. Bat ka thma ka lapoi kumno. Ha ka babun na kane ka thma. Ka Ukraine kala elek Persia. Da ka bayada. Da ka bakhayi ya ka snam. Na ka benta ki mitar khendeu. House name arjar punriu. Kata kala. Ki drone jong ka Ukraine. Menta ki laset ya ki thong ki bajangai palat. Khatsan 4 kilometer hapo ka Rusia. Ka jingdon jong ki jing sak thombor bajeliu. Kala ki palat spheusha. Nadu benai kala lengkot. Arjar kat khendai. Ka kips kadon ka kerteng. Na ka benta ka ne ka buj. Ki jing penjari ki bajangai. Ka jing mut ka basimpul. Lada pinla ban penbor ya ka Rusia. Ban kenrandin hamadan thma. Pilik but ya ke ka bapung khluj. Ya ka mesin thma. Ha ka jaka jongka. Kawe pa kawe na ki karkhana pin impiang bahe tam jong ka Rusia. Kila syakta menta. Ka jing syakta ka bajelu tam. Ha oms. Ka karkhana pungkui impiang ka bahe tam jong ka Rusia. Ka syong hadu arphosan 4 kilometer. Na ka jaka jong ka Ukraine. Hau benai nai tung. Kinong tre bahak khmat e jong ka Ukraine. Kila antat. Ba palat 10% na kabor pungkut impiang jong ka Rusia. Kalalong ka balait na kalenti. Kajing pungkut kalahir sya ka kardan ka barit tam. Haki arphosos nem. Katanat boarding jong ka Rusia kaladuk nong. Kumba khatlai bat siteng billion tengka. Naduk ba kajing yakhi kalanang jur. Kijing yakhi kim julong sisa syapang ki karkhana pungkut impiang hi. Kilalong syapang ka ka baji hadin. Kador jong ka umpiang diesel ha Moskow. Ka kiu sau phalai persen. Kajing penkelaya ka umpiang. Kala sya priang. Sya palat sa pheutli ki thain jong ka Rusia. Ki bru ki badi ya ka jaka jong ki. Ha kalany. Ki bru ki badi ya ki kutrason. Ki bamut. Na ka benta ki nong tre bakar ki. U presiden ka Rusia. U Vladimir Putin. U lakhot ya ki jing tuna. Kamlong ki bae. Bat sipor na ka benta ka kmi ha Arkas. Ka jing sa khat phra kenta ha kalany. Kamsyam lasnyau bakalong ka basipor. U presiden ka Ukraine. U Volodymyr Zelensky. Uong, baka thong kalong ka basuk, ban penbor ya ka Kremlin, ban phai biang sya ka mit sya kren. Shwa ka portlang, ula penthermai ya ka thup jong ki thong bakong san jong ka Ukraine. Palat ya ka chisin taus nem. Da ka ba pensyong nong rim haki kintin jong u. Ya ka jing ta ba sisya jong ki. Ya ka jing la jong ka Rusia ban peteng ban yakhun. Henry om barok ki nong pej nya, ki snyos kem, ba ka dur kalong ka basyai. Hadu kata. Ka jing tokit jong ka Meduza. Kamsyam lalap ya kajing kiu ke basisya. Ha kajing yakhi. House name arjar punriu. Wat ha pedeng ki klik kubor. Bat kala kedeu. Ba baro ar. Ka Moskow bat ka kips. Ki juk buri ya ki jing nong basisya jong ki. U Francis Stefan Gadi. U nong peknya ya ki sipai bapau kmat jong kari Europe. Ulayai kamsya jengai. Kat kum kajing ken jong u. Ka Rusia katang ban pthei kumba arsya ya kajing herthma ya ka Ukraine. Ban ya ka ba ka Ukraine ka ban pthei ya ka Rusia. Kajing kenok jong u Zelensky. Baki mich kila kela. Uong. Ka syong ha ka khendeu ka bakhi. Manla kajing pungkiu. Ka bu ya kajing keli ka bakham e. Hau benai jemang arhajar punriu. Kat ba kajing syak thombor kinangjur. Ka Rusia kala pelong ya kajing hikai. Ban pentebit ya kajing penpthei ya ki tiar nuklear. Kinong pe biniak kila khen. Ba kajing ma jong kajing kiu jong ki nuklear ki basisya. Kalong ka barit. Ka Rusia kamsyam laweng no ya ki sipai ya lek jong ka.
ka sinjam ka ba kajing penher ka basisya kandon kam kalong kajing aidak om kajing pengkre bat kadai karukom ka ba kinawat bunyak kilabuddin da kisnem kat ba kijing perngem kinang penbud klem da pentrekam baro arliang ki penbek biang ya ke ka ba kingit ba wepat unle ha kajing sisya kata kamut ba kajing ma kalong jiro kamut ba baro ar ka Moskow bat ka kips ki pelong ya kajing persiang kabarim bat kabama kabaten juk tikna hadukat no kajing penbor kala banlek shua bakan sanget no banlong kajing penbor bat kan kelalong ka kabaam don kaweru kaliang kabala bante lakam kijing herthma jong ka Ukraine kimsom lapen kut no ya kathma ki klem penher ya Vladimir Putin sakamich ka kabakila le kalong ban pen i ya kajing lut ban peteng ya ka ha kalain gas ha Siberia ha kajing duna ha kamang tengka ha Moskow ha kajing keli ka ba omdon kaweru ka sorkar ka bala ban jubab pura lada kajing pen berkum kane ka pengkut no ya kathma ne ka syuk pen kela ya ka ha kadur la ban omtip hadu ki benai ka bala tip lupa kalong kane kathma ba ka Rusia kelawan ra ha Ukraine kamsa syuk hapok ki put jong ka Ukraine kublai sibun